tang ïa u diengsumpad jong i mei, ïa u kita lei kiba khlem pynmih ka umsyep na bynta ka jong nga em. Naduh na kpoh 9 bnai. Mano i ban sngap, mano i ban tieng. Ai ba kin siat ïap ruh ngam nym tieng hi ruh. Mano ba la dep peit kato ka jingong jong nga mynne, peit ïa ka hato hapoh. Hapoh hangto ha aïu, ha Nongsaiñ Hima, ba don kawei skane ba dang shu pyllait thymmai. Nga pule ïa ki comments em. Ngam peit hi da ka video ruh, nga shu peit tang khyndiat khyndiat, hynrei bun ba nga pule ïa ki comments. Ma nga o, phi la dep peit, phi la ïohi ki comments, phi la ïohi ka jingkren jong uto. Ki, kaei kato ruh ym tip hi re. Ym ju pynsngap hi re ïa ki briew ba shu ai beit tang ba kin kem lah biang shu pynsngap hi re. Hito, hito. Peit ïa kato mynne ba nga kren kumto la dep mih hapoh YouTube, ai kan poi haduh khmat jong u. Nang ba un sngewthuh. Lada ym pat sngewthuh to ong biang, ngan sa kren biang sa da kawei ruh, me ruh pyllait biang. Me kren nyngkong ruh nga dang ïasaid, me kren ba ar ruh nga dang ïasaid. Te me kwah kren sa kaei? Uto u nong ai case ïa nga, me kwah kren sa kaei? Me tang ïa kawei ka briew kaba leh sniew. Wat ma nga ba shem jingjar haduh katne ruh ngam leit pan, ngam ju ap re kita ki aiñ. Ma me, me leit ai case. Me la sngewkhan ba me leit ai case, hynrei me dang ap ïa ki aiñ. Ka jingmut aïu men ap ïa ki aiñ? Me kwah jingïarap palat na ki aiñ. Me ai case ma me te hap ki khlieh ma me kein, ym dei re ban ap ïa kita ki aiñ. Haba me kwah ban ai case te me hap ban ap hi ruh ïa kita ki aiñ. Haduh mynta ruh mem pat wan kem ruh te. Me ap ïa ki aiñ balei ba me mut ban pan jingïarap ïa ki, ïa ka bai kali, ïa ka bai flight na ki aiñ. Kata te ka shong sa ha me. Uto hito, uto u nong ai case ïa nga, kata te ka shong sa ha me ma. Nga te ban kren ei ei ruh ngam nang shuh, namar nga shu ap tang ban shah kem, wat la kata ruh me la pynmih ba nga kop ba nga kem, hynrei ynda la dep ai case me dang ap sa ïa ka aiñ. Balei ka mut ba me mut ban pan jingïarap na ka aiñ ne, me mut ban leh aïu ne, ngam tip re kata. Me mut pan jingïarap ïa ka aiñ ne, ka aiñ ka ai case ïa nga ne, me ai case ma me ne, sngewthuh bha ïa kata. Da ai case ma me te wan kem da ma me, ap da aïu ïa kata ka aiñ. Mut ban sngap noh ruh em, ym lah shah da ban sngap. Ïa ka hok la jong ngan ïeng. Ba ngan ïap ruh ngam tieng. Ka jingïap lei ïap tang shisien, im tang shisien. Ne me kwah ban me ap ïa kata ka aïu, me ap ïa kata ka aiñ ba kan wan shaw ïa nga, ba kan wan shaw ïa nga, kata ka aiñ, me ap ïa kata ka aiñ ba kan wan shaw ïa nga, ba me mut ban pynïeng hapoh Cherry Blossom. Sa wan kem kloi, ïoh kut noh ka Cherry Blossom, ïoh duh ïeng ka bep hapoh Cherry Blossom ban phla. Wan ai case, i kum ban kem noh mynta mynta pat. Ai case mynta ka jingkhluit ban ai case, i ban kem noh. Ka video ba la dep viral haduh saw snem. Ka video kaba la dep viral haduh saw snem. Hynrei ka case ka dang khih haduh mynta. Ka jingmut aïu kata? Naduh saw snem nga la viral ka video, ym don ba kem. La dap saw snem mynta, me kem, la dap saw snem mynta, me balei mem kem naduh nyngkong ki sngi, me leit ai case leh aïu hapoh ar taïew lai taïew mynta mem pat nud ban wan kem. La dep ïohi biang ïa kato ba me la dep ai case, me kren sha uto u Nongsaiñ Hima, me ong ba men ap sa ïa ka aiñ. Ba kan ai kan treikam. Balei me kwah jingïarap na ka aiñ? Ba ka bep, ka shisien wan ka bep hapoh Meghalaya men ap ïa ka aiñ. Ïa kata ka aiñ, wan kem lypa mynta, ym pat long ka Cherry Blossom, ka la ïan kut Cherry Blossom mynta lei men sa ïa batat. Mano shuh ban sngap? Ai ba ngan ïeng khnang to hapoh Cherry Blossom, ba ngan ïeng hato khmat jong kito ki paidbah Cherry Blossom jong me, ba me ai case ïa nga. Wan wan kren ban ai case ïa nga, i kum ban kem noh mynta mynta lane lashai lashai ban kem noh, ym slem shuh. Bad la ïohi biang pat kane u bym lah ruh ban kem, ong pat ap sa ïa ka aiñ, balei kwah jingïarap na ka aiñ. Ai case leh aïu khlem da ki kam, ai case leh aïu khlem da ki kam, ban shu bai rai ïa la jong ka dulkhmat, ban shu bai rai ïa la ka jong ka lynñieng, ban shu thad burom ïa la ka jong ki family, ba nga dei uta u briew ba khlaiñ, ban shu ai case u dei u briew uba trei kam. Kynmaw ho, ai case khlem ka daw, ka jubab nga don. Ki video ki la dep, ki video ki la dep viral naduh mynno, bad ka case ka dang poi haduh mynta. Bad ngan ïeng hi ngan ïaleh beit pat. Ni nga i comic te ba kylli uto u nongsan hima ïa uto u Hito. U ong hana, hooid ba ka, u la dep ïohi ka jingkop jong nga, wan kem, ngan ai ka address, u la dep ong kumta wan kem. Hynrei ka jingkem pat um pat don. Balei, balei u ong hana ban ap sa ïa ka aiñ. Balei ka ai case ka aiñ ne, ma ai case ma me ne? Me ap ïa ka aiñ ban ong kaba ka aiñ kan kem lang ïa nga. Ban kem ka aiñ me nym don kti shuh. Me ai case ka aiñ ne, ai case ma me ne, ai case ma me em, wan kem ma me kein. Wat la kata nga kop hato kane ruh em, ym pat sngewthuh hi ruh. Hooid kein bep, la viral naduh mynno, hooid kata ka dei ka jingshisha. Ka kam pat um pat poi. La viral naduh, la don mynta haduh saw snem la viral, hynrei ka case ka dang khih mynta. Yn khih mynta, mynta la don lai taïew ban wan kem. Don lai taïew ban wan kem. Te nga ong beit haduh ha live haduh social media ruh wan kem. Te nga ïohi biang kato kane u nongsan hima u ong hana. Ka ong hana, wan kem, wan kem hana kam tieng re. Te la ïohsngew ïa kata ka jingkren jong nga balei pat um wan. Dep nangto ruh ka ong hana ngi hap ban ap sa ïa ka sorkar. Haba u ai case uto u Hito, uto u briew nong ai case ïa nga. Ym dei ba men ap ïa ka sorkar, men wan da ma me ba ai case ïa nga, ba namar me don daw ma me em, me wan kem da ma me, ym donkam da kata ka sorkar kan don kti lang ha khmat ka jong nga. Me dei ma me hi ba ai case ïa nga, men wan kem da ma me hi. Da ka wan ka sorkar ruh em, ngan ym leit de. Da wan ma me te nga wan. Sngewthuh. Bad ïa ka hok kaba nga kren, ym don ba ïohi. Wat la ka kop kata ruh don kiba sngewthuh ki save ïa ka jingkren ka jong nga ki thep hapoh YouTube, don kiba sngewthuh pat ki shu la edit noh.